Daga jing temu ban Kyntiew ki kam Jngohkai perthai hari lom jantia. Ha kesin sajan jong ketoyo balala, u menteri ketenak Jngohkai perthai ke jelau ba pol Lyngdoh ula Leit Jngoh ya ka Kupli Orchid Resort kabadan hakasnong Priang ha ke distrik West Janta Hills. Ban Khmih ke jinglong jingman jong jing tei ke bedai bat ka kam Jngohkai perthai ha ke dekathan. Ha ke ni ke jinglet jurep jong ba pol Lyngdoh ya ka Kupli Orchid Resort. Kesenrani udu MLA uba nujor ki sungo ke director juga tenak Jngohkai perthai ikong Brenda L Pakanten rengkat bat kiwe-kiwe. Uba poleng do ula syong daga liang ban pet ke jinglong jingman bat ban Kyntiew ki kam Jngohkai hajan kawa Kupli. Bat ule kendo bat ekran ru bagi nong syong. Ha ke jingalang ka blalong hapo ke resort ka kenhon jong ke senjok ki wahet chnong Yuksi Sapai Circle kila IT ke dorkas ban Kyntiew ke sarkar jela banwat kilat inti ban Kyntiew ki kam Jngohkai perthai ki khatlai teli ki shnong ki ban hakathan jong chot wa khu Sapai bat kila dawa bade bentuklar mardor na benta ban Kyntiew ki kam penroy kila kenturu ban kenthop ya kini ki shnong apa uput usam jong ke jing Khmih ke tanat Jngohkai perthai nang bagi nong shnong kini ki skim ke jing kersan pisa bat ban penlong ki program ban Jngohkai. Kila dawaru bandon ke senjam ban penkuat bat ban penkiem biang ya kawa Kupli bat ban Kyntiew ya ka kum ke eco tourism bat ke jing penek pensa ke Mariang bat ban bo ki kamel akai ki ban om kta ke Mariang ne ki eco friendly water sports bat kiwe ki bede ke kam Jngohkai shilenter jong ke kawa.